Ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Kaseng ke samla pule ka Khasi Student Union South Khasi Hills harian ke jingle ki bar jilla benyai lat ne ki bor bedai khmi benlet seng yo thamai na ichamati shakashnong Libya Kalibari klembio jingbet mendak sngi klaliban ujor Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council daga jing sokya ka Khasi Student Union South Khasi Hills mendak sngi ka kandai trek ukla Lincoln klaliban IT da ka dor khas cuba penyai sing sim ubde CEM ka KHADC Ya kini ka kinhun la yalam du samla ribok ding do ubri president ka KSU South Khasi Hills kila ujoru halo ka jing kharoi ki jaka mani blai jing ki bar jilla ha ka than majai habakren chikla pathai khubor samla ribok ding do ule tho bahalo ka jing thau yo thama ki bar jilla nakliang CEM ula kular bu un hiar hi dala de shakte ki jaka banyo le yak badan kam Pengilauan benmi ini kendu markmat ka CEM Namar kumha to kapor ka bala DPI na galian jungi playo i po social media lor ba nilale betam prai to ing ba na galian kipar jelak la thau jubor tenan ko to kusni hingila kular ba ang mania kandu ndre ka jing bom like jong CM ka pankalai ngi bangin slam hadu ka ganek sni te wala mantan ni suthu bingla up slam ru ki jing don meeting jong i ndre ni aisha namar ba kani ka de tau ba ka ka than jungi jete te ndre ka jing sultanat jungi na galian ka seng golong ba na galian jong CM ru la kular scam ba kani ka long serious hadu ka kata Nomor ba kajing komplain jungi akan ni kesni ke pemerintah kalong baik tengah ka ilaka maulong leadership buat kunjuk ru ya ke hima sora at kong kajing lap jungi jaga seng nomor habia dei bu kemolong ngilap nomor ba kidon ki ketu kat ni diberi ku lasna ya ke yo hadin ba kajing khat no jung lur sya ya po syamati kala ke yo ke baki khot ke pentha umdan te hadin pat kila lek ben snayo stasya lubia kalibari tena kala jungi ngilap komplain hadin pat usor darum lei ei tena kala jungi ngilawan ra ya ki jing komplain sa sisin pat ha kmat jong UCM baraka juga poru nakaliang jungi ngila komplain ru baka haka ilaka maulong hi kibun ki jaka basyutai barit-barit kita ki jing duai belai dengan taki wai pat kijai bereu kantam ki barjela kilabun kim duna syu ya ki pauteli katkum ka jing yoi bar kisaki jungi ka seng ke ngelawan ka jong kmat tena kaliang kata ngi keli ngi sim ki keli ba balai nakaliang jong ki kli nok sensyar ki bami atau kapor balik ki melak bani haban penduk pendam ya gani ka jaka ka ba kila syutai bi kata ka jaka mani ka ban komduna syu ya kispo ko itali baraka juga poru ilawan ban komplain ha bi ade bat sim juga hima sora bat ya ka ofisi borok gawai na marka jing doko ha ka jing terikam hang hiatan ngiru ngidai na po ka ki khun ki hajar jong hima sora hinrai ni suthu bana kapor kam dei ki jing le don bor kam dei ki jing pen ibor ka jongi ya ka hima hi borok gawai ndrai ga dei gijing bom lasya naga liang ga jongi ga seng namar naga liang ga jongi ga seng ni sngo banbu namar ba kali ka office jong sim hima sora bakat no sin ni jurung man kapor na kapor sa kapor gijing thok ni jupen her sa hima sora ndrai ni bikim seiso si seiru ngila ekran ni kita borok khoi hadi ngila compile borok khoi gijing thok gijing tar bat kisaki borok ilawan mi su CM namar kani kala along ba pensat yang ngi mla syu benong ban susya hadu kat kini kisni banta namar kawai ga jaka kalong ba ki khasi jungi ki kendu ba ki dekhar hadin ba ki Aisyah ya ki hindrai kadon kapor ba ki dekhar pat kila le don bor ki kam trai ta jaka tenrai no usim na kaliang katar umlei bar kumjuru haka hima sora hangti hapo majai hi om dunashu ya ki sipauteli kita ki ying mane ki bala syutai bi an di barjela katar di barit-barit kat habalap ki ding jiri kat habalap kini ki jaka ki bakam itanar ki bakam i long kumni kumtai na kaliang ki barjela kita ki mane pat balai pat na kaliang juga hima ki mio i kini ki jing bat kim ju i kini ki jing tai ki bala long bi an mata ki barjela bar kumjuru na kaliang jungi ngi ong ba piri ban pen i ki sensos ban syu ong genuine ki dekhar ngi mlasya namar balai ba hapo majai hang thi kilabun pelat ki dekhar bat hapo hima maulong hi kilabun pelat ki dekhar wala kataru kimdan ye ki jing pensisya bagi dei kita ki beri ki bla genuine ne ki dei ki berang suwan ro bat sakawai ka jing ujor jungi kalong ba na kaliang jong CM ru la sim yang ne ka kam bar ula ong bangin ai ki jing tho ban khot somon ni usim bon ai ka syukos halor ka jing ai jaka jong u ya ka sumrita buru ka badai ka lok jong u pratap das ya ka tu la ai ka pata jaka kalong ha ka arsnem harga khat ar bat kumjuru ai ka pat ya ka NOC ka no objection certificate ban sna ya ka hotel kata ka buru residency hang ti hapo majai ha usnem arja khat nyo kane kala long bi an coba palat ula pen kheng om yang tang ya ka an juga district council ni ula pen kheng ya ka mai khalaya transfer act
ka ba kan dai spa nyu puai tena kali yang jungi ong ba pidai benne ai bara ka ju kapor ki don sa laingut sangut ki bar jela ki layo jaka hang thi na kali yang jung si mumla shu ban ajuba padu kat kinik singi minta nimbat si ban wan mi support district council namar ba ya u Bishnupal ngi kli ba uyo ya kapata jaka nano manu ba ai rengkat ki dulir kum ki saki ya kata ru khamla banai teng ru ya une u Rahul Roy u badon ya ka ying hang to armala hapo yo majai bai ya urung lapan ya kijing pensyai reina kali yang jung si hadu kat kinik singi minta umla kasulong no balik si yo dei bula ai ru ya kata ngi mlak bentip nrei council kan le ya ka kamram ka badon kam bara ka ju ka por ru habiade ba kita pat ki jaka ki puta habede ba kata kayo hapo maulong na kaliang jung CM ula pular ba unsa hirhi biang sa sisin kasngi kala benlong no hadin artayo nomor ba hakini ki sngi ong badang bunkam nrei habiade pat kata ka jing ai jaka na kaliang CM ong ban ai na do ka somon ban khot shuko si CM support district council bar haga ju ka por pat habiade ba kitki jinglum musur bat kita ki jingshna ya kanika ying mani na kaliang jung CM un ai ki jing tho ba ki de ban le pan prano ya ki klik nong sanchar di bahak atau ko jaka ka ba kita ki jaka ying mani dekhar ki babun kani kamde isu ke isu ko batang menta kani gade ki isu balana lada na kaliang jungi ka seng midang khain sting ba ki klik nong sanchar ki dang khain sting ni thu ba ka majai ka maulong kita sila shathi baro ngin sangam jolop ki sing namar kum bangila ya pensyai metan CM om palat shu om duna shu ya ki shpo hajar ngut ki bar jela ki badon hapo kathan majai silai baro namar pin khen na kinong bomma hapo ki kwari ru kim duna ya ko kwari ki lai pongut katar ka district council kamdon e ki jingtip habiare ki kor kisla pin khen ki driver truck ru ba ki dei mona ki don driving license ki bon nabar ki don kampat ya ka labor license jong ka district council nama ka district council ka ba pej ya ka khai ka pateng ka ba pej ya khandau ka siap ngi so thu ba trading by non tribal ru ka di district council ka ba penmi tingi di ba so thu manamar ba u jai ber khasi jungi mentau la ini ki kambaro te ka district council ka de ben chim khia namar ni na ka ka sengi so thu ba nila kremping e mantan balada ka council kamla bani e la daja e ga sengi ngin her sithi la daja e ki hab ben chim ki klik na du ki klik no sanchar na du ka council ka hab ben chim ki klik namar ba ni so thu bangi nila along ki barik pa agati ka tha ki bar hoy bat haga ju ka por ngila complain ya ka Rama Krishna Mission ka badan hapo seorang bat kisaki kisatar ngingin sa aya pi ki press nomor ba hapo Rama Krishna Mission hang thi pi di bentip baki dekhar kim duna ki bon palat ki tamspa kajing recruit jong maharaj ya ki dekhar hang thi kamut ba om duna ya ka arpo arteli ki skor ki badan hapo ka hima seorang ha ki don terter sakati ka than jadu sobar habu mau smai kini kidi ki jaka puli ki ba maharaj udon nagaliang jong ka RKM Rama Krishna Mission tenrei ukhot pat iki breu hang thi banri hapo sora kamut bala dadon kanu ki jing trei kabala dari deisha kanu ka thain ka deisha mausmai ka deisha sobar ka deisha sila ka deisha lai reng kumta terter segitu ki skur badon upha di ki breu la jong nang thi na po sora uba upansa upha keleng tahdin nagaliang jungi ka seng indalai nyipan di ki ID demo uhi uba isu hi de ka ID ngingi keli mata ba maharaj udon entity ayu bakane ka sarkar ke jungi menol aibor ka government ni maharaj ben issue ya kata ka labor license menol aibor ka district council ya maharaj ben issue ya secretary jong ka Rama Krishna Mission ubala signature orang tu ben identify bakini kidi ki nong trei ki bala pensisya de secretary jong ka Rama Krishna Mission te ya kata ngila de mention de na kaliang jong ka council kelap hak frame ki jing tho ban keli ya ki jing don joki breu hang thi hapo ram bat ban kli ya ka provisional tax ka biade ka council bat nang taru na kaliang ka council ko ang ban sim khiai kini bro khoj kan le ka badon kam namar teng ku man suya kren hang ne ka jing e hang thi hapo than jungi labun palat ki bar jela namar ba kumul syukran no hang ni khniat ngan supan kan mau namar hakisngi ki bala le ki don ki breu ki ba tho i ti jing tho apo kon ro ki bong ba kinu ki bo ikinu trai dakar bala daja e kan haban sim ki jing ki kli ni na kaliang kaseng ki SUhi ngis ngau ban ai buram lada ude simet ne lada di kenhun ngis ngau ban ai buram namar ubre ubat ho e katong ngis ngau thu ude ubre ublai kendu hala ka jong ka khosi namar kumbong susu tham tang uta ubat hari usia uta su thu i jingpang katu kamdei tang jing tho na kaliang jungi kaseng le ngi pen tikana namar ba na kaliang USP na kaliang ka SDO hapo seorang thi kila khot lut i ni ki klik no sanchar kham tami usim ban lum ye ki jingalang ban thuet i ta ki breu ki badon kti ha ban ta e katok postar nre ngi pentikana na kaliang jong kaseng
ni kloy ban yaro lada ude uru shimet lane lada ki kenhon ni kloy ban ai ki jingkershan jo kaseng galong banang ni chakmat ni ngim don kam mi ki jingtho ni na kaleng kaseng ki SU ko ban yarap i to ko jingtho ban panskem ngin mi nane chakmat ban ong ban khenra lu ki dikhar ki badan hapo sora namar ngi ngim la sha shu ngim la pek namar ba hapo sora tang ki nong bela ki banabar kim duna shu i ka sawajar mut ya kata ka detail ngin sa ai hadin lada ban li khenra namar ngi la tiplut ki jaka ki ba ki dikhar ki yo ban wan bela hapo kathan ji jongi te tanggani hina kalian jungi kaseng ni kwa ba ikipai ba baro bakin yami e jinga trailang kimdei ban ong bangi ngile ya kani ka kam tang bipsini ka himangi bisni kata ki ilaka rei ni kwa ba mapiru pindon ya kata ki jikit klik na banta kari bajai banre namar ba kani ke jingpun jungi jong kaseng kamdei shu batang menta namar na kapor sha kapor ni sutu ni laju lek ban ujor rei ka jingshim sting ke jongki bat ni maham ru balada ka council kamut tang ban shu penbit yangi ngi ong ba ngilong ki blakloy la daja e ngi kaseng ki hapan chim jiki kli namar ba nakale yang juga hima hakasngi ka bala de pi pila yo i pi saki da juk mat ka hima kala khot ban long pong san yo CM jongi ban play ka parking ngan shu ya thu ya pi ka to ka parking la de play shu du CM ha usnem arajar arpo ka e kani ban khot ban play biang yo CM yo de ka taktik tang ban shu pen bi no ban ong ba unnum le e na kijing ajaka jong u shu du khar kata te ngi nakale yang kaseng yum la ban pria namar nakapor ni la jule jujur ki city bro khoi ni la submit lu dang ni te dei na kata kadau ngi ru ngi karpa de council kam dei ban le politik bala ka council ka le politik ngi so thu ba kam dei shu ka babat e khandeu ki ap ni ki samlang hab ban mi chikmat namar ka khandeu ki ap ngi kwa bandu tang si so phit ru ki wai par ki bajala seng ni la kli ya u CM habe dei ba kapor nrei na kaliang jung u habe dei ba ki jing tho u ong na ba la shai phila ban yo i bang ngi la pha e ki jing tho la shai la ni la sisni ndrei haka beadai pat kata bu un hier hi shathi ban li khanra ong ba udang bun kam menta kata yau le se kan don ka tayo la shan tayo nu kunu ong bangin le chadhaka ban pli ta umot ju teruk sing ong nim pat la ban penti kana le se kan bam kunu nu artayo lai tayo bu un hier hi shathi chapo kathan chathi ban le ban sakhi le ju khamat i ti dukan khai kata kayo bat kumjuru i jaka puta ki baki dekhar la yo te kumju na kaliang jimle jong ka hima sorang i ba kawen city gani sakhi ne i ba untuk turis jet dindo jet dido da kali sepok majai dido senang tenrei na kaliang jung sim ukhang no yo bendido andrei pia po yo majai pat kibun ki bar jela ki syong dukan tekani ru gade ki jingkali balai ki produk prasnan jungi ukloi ben sim khaya ben na sti persange kan e ayu ben persange etaka na kaliang jung la ais ke lusi ben sna hotel hang po majai to pratap das tegamut kade ki jing perlengo na kaliang jungi kaseng hapok majai te turis mpoi syu mereka de hotel ka ban yo bamja na kaliang juga hima kata ta belati kana nomor haka sngi ka bela dep biahir chethiru dei na kaliang juga hima kat bukidon ye kanu ke jing lese gidi don kam chethi sharum gomut ka hotel ju prata pada ka hotel ba perkreja na menta ki bre juga hima bar kum ju ki bakhi export ban man ya shong meeting to bar ki khar bangla gomut ban ya khenya dia tenagane ni sutu bana kaliang ju sim lalung bakla sa bapalat kino penia jong ka himaru kila bakla sa bapalat mereka juga por mahne ba play parking POE lembang social media ki ong ba nadu bakang ka simen MCCL ki ong manhierno samaja isti ban khai export tenrei ke jingkali kami ba kat nungut kita kinong trei simen ki yo ban le export jati kata na kaliang juga hima ka haban penting kana nomor mata pinchu ong bala khang ka MCCL pinchu sideline no ba kamdon jingyo e ne ki hima kin ong ban le khai export jati namar manta kibun kibri kibiyo kham khai hinteling la submit dot i to bu nakaliang CM un le e habade ka benami atu kibun kib khai hintir kibun kibale benami temanta la da pi ong me ya kijing shisha nakaliang jungi ka seng ni snothu ba UCM hi ude ba khle ude ban sim khia ya kani kam bro khoi namar ba habaya dei barka kam jo ka hima sima ngi ba im chathi la yo ilot na dong hadong namar ba ka jing sim kabu jong kini kibri fide ban kan mau thik na du ka jing yap jong ulur syai nyota hakas ngi bayak ulur syai nyota bar haka to ka poru lalu mi ke meeting jong ki sauseng kiseng bahalang babun ki klik no sencar babun kilai kular hento na bamya aisyalan bunum ai mau shu to barjela mereka adu kini ngi pamantan layo penia ki himar ki yo i ba kita ki barjela kita ki breu ki bana kawai pat ka ri mla man ong nari banglar ki bla poisa sini ki yo ya ta kasyalan ki yo ban khai mau kat bayu prado prasnam ki yakem ki sedang mengksi te ha ju ka por ngas ngau pide ban kan mau ya ke jingkren hang thi hapo office im ya ka jialang ka bala dep nomor bana kali yang jung ka seng ru kilaya san ya ka ban ong ka agreement na kali yang ki klik no sin share jo ka than bro khoi na kani ka long ban pendik kendit ban reu na kali yang ke jingyap jung ulur syai ndrenga i bana ka jingyap jung ulur syai du matang i ki bun segi breu bisim ka bu sudah
Baraka ju kapor na kaliang kasing ni maham teng bagani kan dei kasin wa khaddu i jingya jabo jopi namar balai ni sngo thu ba usim jong hima sora ula de pensyai ula de krensyai hang tu hapor ba pli ke parking ru ula de ong ba teng ba kumbang la batai menehi buong bakan dei ke jing kapliang jana mentaki hima sora hi bro koi ketika than ndring ibu jing keli kat nongut kita gibreu ke ben injana kata kai ekspor bad haga ju kapor ru kani ke jingle jo ka hima ngi sothu na kaliang jungi ni ma ban set su ye ke ga bangila don ni la ju ong man kapor ni hap peni mata mar balai ba maha ka to kapor tila ong ba ya kani ka penia ya ke ekspor ki ong kim don mata na ke hima tila pensyai ki ong ba menta ka kenti ka hima kan penia ya ke ekspor ndre hakas nem ka bala dep manu ba issue stikar ban lai ekspor po maja kadi ke hima na makisna ya ka kur komiti jo ke hima sora ro ki di kibreu hima hi beran tu kani kadai tang ke jing penbi sudai kini kibreu mar balai baki kuat baki sothu baki pisah sithi gamde ke pisah ke barit kari ke pisah ke bahe baraka ju kapor hadu kani kenti bamenta kim patla ban khang wa tangi we ida haru ma syukwa ban ongi ka jingyate ya ka agreement ru kadi ke jingyate lalong su te de ka thok ke syukur sudah bahadu kar kini kisni na kali jingi ka seng ni sothu bakadi ke jing ya ka khai ka pateng sithi kamut ni sothu baki ladon palat kini kiru kai ngasno ban ong bau cm hi uhap ban sim ye jing kli udai ban le teng baya ka kambal ala khasi ni dei ban weng binyo ban ngis ngothu ru baladang don ki basam syang asothu ba fide ban kelano nang ne syakmat ringi ka seng ni sothu balada hap ban ye kendu so ki pradok prasna ru ni hap ban ya syakmat ya kata kakam wat sngau wat ong bangi gide ki bre ki basneu ubreu om syam masneu kadang kelenti ba pi pen i daka nanti ka ba pi pen i galong ka basneu ngi hap baseu keleng ka basneu lada piseu keleng ma pi daka basneu ngi lek ngi ka baha tang ngi niap siliang kata kadai nanti ka bana kali kaseng jungi kadai maham ting mata kadai kasin bakhaddu ngi so badong manwan mi apo district council kadai kasin bakhaddu ngeni keren ban berngem mi kibreu nane syakmat ai kasak kakam kan sawa khamjam mane